Keniat kenta hadian bekasang KSU kuliah priang ia ka shiti kabala poi hapo letterbox jong kasang kabatan hapo ka office hapo jayau hakaba kan shi kalakam balapha deki candidate lani kisamla ke bele ia ka exam meka civil service hakaba ladan ka jeng keno persya ia ka MPSC na kalian ka employment cell jong kasang KSU mata ka janmit kala cerik online arajar afsau kala pulang ia ka jalang bagi natu khabar po Shalom Club ben batah hello kan ki shiti bat kui de kimat ki bedei bat ki kenum kenram bat ki jesi ki bami hapo ka Mekla Service Commission. Yam tangnya skap ke ka KSU teman ong halo kan ka shiti bat kui pat kimat halor ki kenum kenram ki belami akan Mekla Public Service Commission. Tungsal kum kaseng idap da ka jingbitar haba ka MPSC hadin bangilaya syong kelan ngor mincisngi hapo ka hakmat ka office jong ka MPSC bat ngilai kendu yu chairman u secretary badan suwi member jong ka MPSC badan lang hantu tugasngi kibun kimat i bangilai keren kibun ki jungkular bakila ai maki hendri kendet ngi ipat ya kan dikan notification bagi ai bagi pelat menen kasngi nakaliang kaseng hadin mengila adep ni shimba ke ig bakal akran u chairman ke MPSC ni shim yang kata kum ka jutang ka chung ula benchat hingi bat kum kita ki boro iki hi ngila patai skilat patai khobor ba ka MPSC ka ong ba kan penlat ki marks hadin kata pat ke i ka basngu lingo ba kumnu menen hapor bang i ba hapor ki por mensngi hapor ngi pat yo ban i kita ki marks bagila pelat tingi na phone yu chairman joka MPSC marsen phone hi ka ring ka phone sisien hadin kata pat switch off no ngila text uru dan kanunu reply te mban si ngi phone si secretary hapor ngi phone yu secretary hapor ka office number ka chung ula shim ka phone bat ngila batai bakai bak polong bahadu mentaru hadin bala deb yakhi kimpat penmi aka kerteng jong kita ki kena ula batai ngi ba ki don kita ki hendreungut ki bawan ban file yak representation ka jongki bat baki persya yak jing pelat yak di marks bat mar hadin kata hingi ino ka official notification baka penpau nakaliang ka MPSC dingi page yakini ka notification ka bami nakaliang ka MPSC bat dingi page yak tugas shiti ba sen nak MPSC kita ka shiti ba ki persya ban pelat kita ki marks dengan pe ka language ka jungki kelong kumju te ni suba ba kadon ke ka ba shalendan halor te mars dep file kata hi hapo tang ka tukon ni kanta kila pelat nyo ya ka kumtu kani ke jing penkelan jo ka MPSC ka pencai kedar ngi menta ban ningkong ngidang don tang jing suba ban menta kala pencai ba kadon ke shalendan te kum mangacu pendrap yang kau ban pendrap nadu ba stang bali kum kaseng yakhi akani kamenta ngan akani kamat ngan nyakaran tek tang bakadai ba sepangka MCS te hadin kijing kendum kendram ki bala mi bangi i ba hadin ka examination ka bala adap mencem snem ki penmi biang sa kawe ka list ba ki at sa 100 pu armut te kena hadin bangi la adap kita 100 pu armut kena ngila pu awak de ka jing syai nakaliang ka MPSC kala batai ba ki bakla nakaliang ju nong set ya kata jingkeli ki lightly ki jingkeli ki bakla but hadin bakila bakla ita jingkeli don ba file ta petition halor ban penmi ya kata answer ki ande hadu ki ngising ngimtep manu ta ba file ya kata petition ki kita ki jingkeli ki bakla but hakanu ka set ka bakla ya kata ki pelat pat ba kat kum ki kendon ka MPSC kamdon kata kendon banu meruban challenge ya ki answer ki te haba people haba don ba challenge ki answer ki kum ka SSC kabu ya kriteria ba ondal adab exam ki pelat nyo ya ka answer ki hadin sitio but ki ipod RTO ya nu ban one challenge da don kanu jing bakla ka MPSC kam don kum kata kriteria ba ya kata la kubur du chairman bat ka secretary jo ka MPSC bakim don kanu kriteria tika jing le ka chungki kalong lupa ka bakla nu bastang namar kila yailan naka proses jong ka recruitment kat kum ka proses kimdi bande kita ki boro hende kila ya lat ni kita ki te hadin kataru ni namar ngitip bakam de jing bakla jong ki kena samla ki batho ya kan ka kam kata nak jing pemi ite ke additional lesu le si la bandon na paning juki ke badi hok banyo namar ka jing bakla ka MPSC tingim kwa bakin ngi kam shim dawa bakin beng gitu ki armut
wala kadi iki babakla na babakla tam hindring ong iki ba ban childhood boro snobha ban pelat iki max tang kata ka jingdawa ka jungi kalong ba ban childhood boro bakin pelat iki max ba ya kata kila kubur hindre ka jing pun bam pelat iki max ka pini ba kadon ka iki ishalendan menta ka point baki ong ba balikin pelat iki max na marba ka infringe yak article 21 jongka constitution jongka India baki ong ba dah ka pelat ya ka max ni don kam ya explicit consent jongki candidates menta ka jingkeli kalong kajuhi ka MPSC hapor baka nam taka result jongka MPS iki ba mare ya ka exam ya ba mare nam taka post MCS ba pala husnam arjak kendai ya kani ka list ki pelat bat roll number bat kerteng bat ku bat hakanu kapor bu ula ban kanu kapor bu pendep ya ka jing mare ka jumu te kani kam infringe ya ka personal right ka jumu hani ki peniru ba unu ba pas unu ba fail te kai kata ka infringement of right to privacy ngimla ban stu kam don kum kata ka infringement of right to privacy namar ni ka kum ka sengi dawatan kawai pelat ki max bat ki roll number jungki bat ki max jungki mentangi ngintip shunu manu di roll number bakata bakum kata nginum tip ring suka bentip tang ki max kena ba utu kena ubam tip mi ki max jong ru ula ban tip ba wan yo na kam yo ya ka kodof ki jing kun rum kata mli ki babun ki technical difficulties ka baka MPSC kala penkenya ka kondon jong ki babun tam ending ngimko ban keren kita ki na markat sejurang palat te tang kawe ke baki ong baka infringe ka right to privacy jong ki ka di babakla na marka juhi ka commission ka bapelat yang kerteng ha ka MPS ka ki ba mare ka juhi ka ong baki mela ban pelat ki ma te kani ke bolong ka babakla ban dalam bakla yu pat ba press conference ngi khot namar ba ngi kwa ban appeal chi pat ba but kham tam mi gi khalai hajar tam mut ki khna ki ba tho ya khani examination minta kum ki candidates jong ka MCS bale ka jela jungi ka duna palat ya ka employment ka duna palat haman ki benta jong ka roy ka par haman ki benta jong ka haman ki benta ki bi boro bale ka duna kan ngani namar bangi myo ki civil servants ki babyang ki bala ban china gitu ki policy ki babyang namta ka bah kamian jong ka chat bandrio de halor itai benta bangi ni duna te ka jingkhot dingi kani ka press conference menta kalong kumni phi phila penchai chiki pat ba phimla ban pelat ki max namar ba kini ki hindru tli candidates ki file ya petition ko jungki te ka jingkar pat ka jungi ya borok kini khlai hajar mut ki khna samla ki ba apply ya kani ka examination ringkat ki kimi ki pa ki bahi ba phiru pendon kam ya ka bor ka jong phi ni don kam ban wan hakawai ka nongrem hakawai ka sur ban penja ya kani ka jing bam sap ka jing bampong hapo ka MPSC hapo ka jela ka jungi ladangi kum ki samla joko chat mende nginum yeng hakaju ka nongrem hakani kenti nginum la ban pendu ya ka jing bam sap hapo ka jela ka jungi te ka appeal ka jungi ka jing ketu ka jing kerpat jungi shaboro kini ki candidate pilai bahkan ka kadon ka tu ko shiti bal file na kitu ki hendri ngut ni kwa ba phiru pin yasno khti lang ba kaseng phiru pin file yaki application ki jong phi siapo ka MPSC commission pin address yu ya ka shu chairman nu secretary jong ka MPSC ba pin ong ba phim dan objection ban pelat yaki max le yu ban pelat yaki max bali ban tiang apa phile ya ka ki ba hok apa ka MPSC kam don ni ban buri te bali ka tiang ban pelat yaka max atau ko singal abatai ru ya siapang ka DHS hadin ba ka jing tukular jong ka seng ya ka tu ka personal interview jong ka DHS kila cancel no ya ka tu personal interview but ki bu ya ka we ka written examination hadin ba la ka written deb ya written examination ki pelat ya ki marks ki candidate ringkat ba ka teng jong ki don ka ka ba shalnet ka ba ishir kai tam MPSC is thu ba de ka khatam jong ka jing jersey ba ka jing jabo ka ba shir kai ba but kum ka seng hi ni advocate but ni batai bangi ko ban reform ke MPSC hakini kisi kumangil abatai skip lat patai kibor ngin submit ya ka memorandum kijungi syaka sarkar bakumno kade ban le ban reform ke MPSC hendre ya ka bamentahi habade baka post jong ka MCS ni kwa phi kila patai kibor khamtam ba khna samla lingba ka ne ka kurwo bangan patai shai phi ba phiru file ki application kijung phi ban pentip ya ka MPSC bangim don lesi kila ban dei ni kim dei ki applicant ngim tip te phiru le hata kar kom phiru file ke application ke jupi tanggawe
namar ka MPSC kan buri be kita ke application pi ai lang ka copy ka jungi ka email address ka jungi akar pa dikila patai bor ba haka link ka jung pi ba pin bu lam ka email ID jo ka seng ba kina ki bala file ka application link ba ka mail ka juki kin pha ki application ki jung ki haka hangi bangi ru tip kan util kita ki application bala shale sis ni ru la ban pi ba kat ni kan ki application juki kina samla ki file ba ki dawa ban pelat ki marks ki jung ki te kata ka de ka ba kong santam ka banga ni nakalyang ka seng ikwa ban pinsha shapi ki ba hakani ka por ngi don kam ban wan kum ka we but ka we sa ka we de ki kendiat por bala dem la patai nga de ki dokhot ba kadon kum kata ka shithi ka poi hapo office jong ki issue kata ka shithi ka batai ba ka batai singi ka tho singi ba don we ne kita ki candidate ki bat sai ne kata ka shithi ki ba object ban pelat ki marks bat kani hi ka candidate ka deiru ka khun jung secretary but om tang kata ka khun jung secretary ka deiru ka ba pau ka teng hakata ki hinru pu arngut ka second additional list ni kum ka seng nginum la ban verify ya kata hatu ka desisha na kam desisha ni shuyo pediang kata ka shithi nang nung yo pediang ru ngimla ban batai henre la kata nga kentu ye phi ki kilat patai ku bor ba kum ka de ka kamram ko jung phiru le se ban pensisha ya kata ba ka don em kum kata pila ban interview secretary pidon ya ka hok ka jung phi ban interview ban kali hatu ka desisha na kam desisha kata kum ka seng ngimla ban pensisha kata nang mar imi thu ya manu lok jung taw secretary manu ko lok jung taw secretary manu ki khun ki jung taw secretary ngim tep ende haba wan kum kata ka sithi pat le se ka don ka jing sisha kata takadaw ngi pelat chikila pathai ko bor ba phi ru pin dawa bat kum ka seng hi nyai na kini kisni ngila de le ngila kum hatu singi shim isin jam ibarat na bar tam hakini kisni ki banwan tu inang sim shu kisin jam ki bakham e bat nginum song that nginum pin kut ya ni ka jingi khi chungi kat pangi padi i baka thungkam tungjam hapo ka chela kan de ka khut ka bosuba ya kata nginum bu por ka shong haki candidates ni batai ni wantang da kata kanong rimba kani ni ale nam tak hok chong phi ada phiru phidi ban yarap lang ngaseng ban weng ni kini jing dirse boro ni klem ka jing yarap ki jong phi nginum la dengli chakut ru ba hindi ki third party nginum la kidi ma phi hi kani ka hok chong phi bat ni yang nam tak hok chong phi tingi don kam ya ka jing kerchan nakalyang ka jong phi file ke application jong phi phim don kam man pin i kerteng ai teng initials ki jong phi nomdan batip namar ba ka MPSC ru ka accept ya kum kata ka application hi ngan supini phi kani ka application ba ka MPSC ka pha shingi menen kani ka link ba kani ka application page ki kerteng tu ki don ta ki initials ki jong ki umdon roll number umdon address tip ya ka lada kini ki ba shisha ne kim de shisha ke candidate sungim tip te phiru kum bakili makini hi phiru le lang kata penbor bangi i hatu kitam kita khlai hajar ngut ki khna ni kitam kita ki ngut ai baka MPSC kan jubab ya kita ki boro ni don kam ya ka jinge tri lang ban secretary dari gawai da prenjin ru argot do mi second list te kadai ru ko was achieve ko kata ka tali na resort ko ba July patang phi baka don tani ka jinong susukit kani ka kam shashilan kman kacing ka lening la mak ko paling kan sem kata ya commission baik ni keren da ka basai ngamde bang pendu jing kermen ni kena samla jong ni ka jela hende ka nepotism favoritism kadon pi ki don ru ki candidates ki baha kisnam ki baladap ki wan penchai ngi ba ki shim ki ha personal interview ki don ru ki ukpa ushim personal interview ya ka khun kum kata ka jing jaru ki lawan cha score jung ha kisnam ki baladap henre
ngimdon kanu kasabut ka babiang ban pensisya ya kata namar ka MPSC kalau ka bu ikendon ka ba na ki ba tam ka long very secrecy henry ka jinglong autonomous ka jongka ka jinglong ladut ka jongka pan ka le ikini ki kam jaklia ikini kindiat sngi pilai ka baca ha apo asam kani ka de ka nuksa ba hamegalaya ru menta kum ka senghi nginum chong that ikini ki bale ikini kam jabo jaban ngi nginum chong that ngi ngin wat kila linti kumnu ban sei madan ikini kam jaklia jung phi bat bingin ailat baka anhi kan bishari phi Wah, office tetap function. Kaya ni start kasi hindi kalak ni kani kung pilakan no kadi talk to score commission ya kasi. But nakaliang kaseng menta bangini kendu iki chairman secretary ru ngim su desu bakan long kanu ka basiso namar ba hadin ka jing keren jungi ru pila ban top ban score kum tu te mento shu ban kundu ni menta ngi nyai bidak kam kani kadi kasinjam ka baningkong ba ngi dawa ngi kerpa di samla bakin file ki application jungki hakini ini ki bawan in simpat da ki kisinjam ru ya kita kisinjam ngin sapentip syaka syikilat patai kubur hadin mengilat beli kata kam